Hal kajing rake kajing dab arposnam ka an right to information kinoy ngalam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kilapan pawe kajing sokya halo kajing prashang jang sarkar belai lam daga BJP ban pendok bore ka an kamtam na kajing pekla thamai ba kajing wanra iki an bathamai habakrani kilal patai kubara ka khalai tarik urisau arajar arpusan u nong yalam ke MPCC u ba Manuel Badwar u long ba kajing thu benengkong jaka an RTI kade ban ai bore upat ba daga ba ai lat iki benya jing tip syapang ki mat rekam jang sarkar ba kajing pelut pisa ba kemudian kam shisha ya kajing sinsyar pat ba da ka bakrau ba bor ba kajing rekam jaka RTI kala sya pentrot bor no akish posnem ki blalet balagani kajing pekala bathamai katela kam me kajing trei latlut jong ka Central Information Commission ba ka State Information Commission kijing berkela ke bedai baga por trekam baga tulap jangki commissioner bala pembet eksorkar preng lai ikum kajing ai bor palat ya ke executive berkum kajing persang jang sarkar ban pendok bor ya ke an RTI la ok sho uba Manuel Badwar ula benrap baga Digital Personal Data Protection Act araja pulai ka an bathamai ka pencap tiang bagala ban longkalat ban pendok jingtip hagadur jang kajing ada ya ka personal data nama kita sarkar boker kla ban penon kam bakla ya ka benta jong ka personal data ban khangla de jing yo jing tip sapang jing pisa pat ba kum ki scheme jong ki MLA da ka bakam ba pisa blot na ka benta jing mentoy pat ba kam de ban long ka kam simet jong no ru Uba Manuel Badwar ulong ba Kongres kadawa ban pendam no ke jing pentelaan RTI arja ka kendai krang ban wara biang ya ka bor ba jing la luot jong ka Central Information Commission but State Information Commission. Lalor kani kladawa ban pentikina baya ka benta personal data omla ban penan kam bakla ban khanglat ka jing jing tip pat ba badai hok bat bakne ka an kam dai ban penduna ka jing thmuten rai jong ka RTI bat kiwai ndai la da feedback pat ya kata ka ag ka bala de pass na ka UPA suki ka nang mi usnam ni kwa ban pasuthu ik pat ba ka dei ka we ka na ki ag ka baklan ba da syukani na ka liang jong pat ba kanจะสุกี้มันตั้งอีเป็นปาหากันนี่กะสัญชาติจงกับ UPA เอาจงกะกันนี่กะ NDA กับมันมาจง BJP นะดูอะไรจะขัดเศร้าแต่กิลาปูนภาคอีกภาคกิลาเป็นแพทย์ก็เว้นที่เป็นแพทย์ก็ได้เฮาตูสนำขัดอะไรจะขัดขันได้ก็มันบ่กิเลเอกอ้ายเฮาอะไรจะขัดขันได้ก็ว่า let's say กิ commissioners กิบัดอีกนี่ก็ department นี่ก็บัญชีอนบัดya ka bor mo man penyanyi kan ni kila pen pher ka tenure jom kiru kam dai show tu ka sansnam namar por basina ning kong por ba pas ka sarkar congress ki ong ba ka di banong kan kam dai show ban pher palat naka election commission te la de banong kum jo means ki yo bor ba kala long autonomous nature kan ndai kan ni ka BJP pat iman bakatieng na kumno kal penmi kita ki amendment sakta kom ka ba let's say ka pentlot ki commissioner ka tulop ru ka siono ka sarkar wat ka state level lu kalong momjo hang tapal ka tenure jo ki commissioner kam dai shu ta sabsan ki jiet baki lanu ban bank ki jiet baki lanu ban thap yu batmai ki jiet baki kumno no te ka shu pentlot bor kala pentlot bor sipon ni gen ban shu omno ya ka ni ka commission kanang ba kim se ba kitieng ba yo sei ki corruption ki ba pher the house nem arhajar afulai sa shisid mek par ki amen the por ki amen ni ni arhajar afulai pen mi kita ka Digital Personal and Data Protection Act the hakatu ka act la da fi puli bha da ni pet kham yan jor kham bon man pet kham bania ya tu ka act ru ka pentlot bhai ki citizen namat la da dan manu ba file ka RTIคำตามมันองบันเซย์ki information that said มาชูองนอกคุมki MLA ปนองคำคุมหน่วยki MLA scheme กิลาบนki heading ki bala เป็นกลานออกki de ki personal meaning นองคำมันยทุคำบันเนี่ยตั้งละชูองบันde personal คุมหน่วยki ปนองคำพิมพ์ละชูบันเซย์แต่บ่าว่าพี่เป็นตลอดตากับหมดเป็นว่าพี่ไอลาอีก corruption บักนังจุดว่า corruption กันนังจุดki คำยอปอลki คำยอลาดki nong mi khaman ki kham yo lat ki nong trai
มันชูองดอกคำตั้งกินนองได้ไปบ้างเนาะกี่คำมีลาดซีมันเป็นตลอดชูๆกันมันบุรีชูๆอีกมันนันกำชูบักลาชูๆอีกพิซาปิลันก็บ่ได้ก็ฮอกมันย่อยไปมาที่กินนี่กี่มันอะไรที่เวลาลองนักเลี้ยงจงก็คองเกรสซีอีองบ้ากำลังมันลงดีเตนมันประพอดบัชนามันช่วยกันนี่ก็ RTI นี่คลมบดกับคลมดันก็ตะจึงมันกุมกันta ketika jengmut sisa joko RTI kedai bet ba kumno bante lakam banum ailat yaki department repair banum ailat yaki minister repair banum ailat yaki MLA repair begini ai bakla te kumenta ku bakalong hi menta yesus ngo khia jengmut ban super khat namal ba kat ba ni phai kalong be kumni pinakan ma putuka PM Care Fund ka ba pini por covid ya tu ke PM Care Fund ru por bagi kili ki bro ke pisah kan no ki yo long of file ki RTI ki taki RTI activist ma she ai ke penlut ki pisah PM no Prime Minister umlong obligated ban jumpa ki ong bai bakade personal unne be ka roman te kan nya be te ka tu ke penuan ra ai ke jingma ai ke demokrasi ke te fina kan mau bi ha ko por covid ma kan no mut ki bro ki jingkili basuk hai jingkili basukli bet kat nomor ki brio ki khlab no nomor ba ke mio access ka oxygen ka pol ki don kam ka sarkar wa asna kumi kita ki jingkili balong lasik ba don kam ha ban so thu ka weakness jong ka health department jong ke ke ndai ka sarkar kam a jing ju ba satya niat ru te ka silong ba ka buri te ka pergi ba ka RTI suki ka nami ki senam biju ba kala nang tulot ke te ngi nak po kongres ki ka demand jungi ka long betang ta ke kediman ko penikong kalong ba how to arhajar khat khandai por baki amend ni ka RTI act na thalai ka tu demand reverse iki commissioner jong ki commissions jong ka dika state information commission ke na jong ka CIC na SIC kumi gitu na thalai mdei te ban de musliah na kaliang ka sarkar kitu ki dibenya autonomous bank ki diban long be ta ko kin serve be ka term ka tulop ka bal ai ki ka de video ban ka jing thum kam mi kitu ru mdei ba on man jet ka sarkar ka commission ka dibenya parallel ka dibenya ka ko ka dibenya no ka hoi ngam om ba ka executive kam la pandan ndai mdei ka an ban ne don bor ko mle ta ko ba ka long ban ta ngi pet ba bu ni ki commissioner ki la shu ha be ya ka ti jong sarkar tele si ki la long ki lang ko ngo kan ba om ka sarkar kin hab le ka petrot sisai ka RTI mo